Bah Pius Marwein, uba dei u MLA bad MDC jong ka Ranikor Constituency ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, ka 20 tarik Lber 2026, u la ïoh ban pyndep ban sam ïa ka MLA scheme kaba dei na ka bynta ki saw tylli ki zone, kata Nongrynïeng Zone, Phlangdihlon Zone, Pynden Umjarain Zone bad Nongtnger Zone. Lah ban kdew ba kane ka jingsam jong u Pius Marwein ïa kane ka MLA scheme ka dei da ka song pisa ne ka person assistance sha ki 39 ngut ki briew bad kumjuh ruh da ki corrugated galvanized iron, CGI sheet ne ki tin sop ïing ba mar lai ban kawei ka longïing sha ki 40 ïing. Ha kane ka jingsam la don lang naduh ki sordar shnong na ki saw tylli ki zone, ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla shynrang bad kynthei, kumjuh ruh ki nongkitkam jong ki zone, ki primary unit bad kumjuh ki nongkitkam ba ha khmat jong ka United Democratic Party, UDP, Ranikor Constituency. Napoh ka Nongïeng Zone, napoh ka Pynden Umjarain Zone, napoh ka Nongtnger Zone, bad ka Phlangdihlon Zone. Khublei shibun ïa ka por kaba lyngkot kaba ngi pyntip sha phi, sha ka zone hi baroh saw tylli. Phi la shim khia, phi wan naduh mynne ban ïadon ryngkat lang kum ka jingsakhi hangne hapoh shnong Wahkaji, khamtam ngi la ïoh ban plie ïa kane ka community hall, ban ngi ïoh ruh ban pynlong ïa ka meeting ha kane ka por. Khublei shibun ïa i sordar shnong, sha ki nongshong shnong kiba dei ban ïoh ha ki shnong bapher bapher. Te ai khublei ïa ki rangbah kiba ïadon ryngkat lang ne, ki nongkitkam jong ka circle, mo, jong Bah Primus, jong Bah Michael, ki nongkitkam jong ki samla ki youth ki jong ngi napoh ka circle hi baroh kawei. Ngi don ki nongkitkam shnong kiba bat ha ki shnong bapher bapher, khublei shibun na ka bynta jong phi. Ngi don ki longkmie ki jong ngi, ki samla ki jong ngi, khublei shibun ïa ka por bad ka jingïaishah ka jong phi. Namar ba katkum ka program ngi la dei ban, te kane ka jingïakynduh ka jong ngi ha ki saw tylli ki zone ka long kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki para nongïalam, ki para nongkyrshan ha kane ka por. Hooid, la ngi dei ka por ngi sam scheme, ngi ju wan ïa ka zone ka zone ka jong phi. Hynrei ha kane ka por, mynta ka long kaba kharpher. Mar nga jingpyrkhat ka jong nga nga long ba ngi donkam hi teng teng ban ïakynduh, mo, ki para nongïalam, ki para nongkyrshan, ka jingïaithuh ithaw, ka jingïakren para mihngi. Te na ka liang jong nga, ha ka por kaba lyngkot ngi ïoh ban ïakren bad i secretary jong ka circle. Te i ong ba ka la shim ïa ka jingkitkhlieh na ka liang ka jong i ruh kum ka jingpyntip sha ki zone bapher bapher. Hynrei khlem da poi pyrkhat na ka liang jong nga, ka mut ba katne phi ïa poi la ïeh la ka jong ka kam ka jam. Ha ka jingbun kam ka jong phi ngi sngewthuh, nga ju ong barabor ba ki briew jong ngi kim dei ki briew kiba shong khlieh ti, ki dei ki briew kiba trei shitom. Hynrei phi la ïeh la ka jong ka kam ka jam kaba phi trei hapoh ka shnong ka thaw. Te kaba ngi ong ngi kut tang ba sngi la kren ngi la kut. Hynrei ki bun kiei kiei kumba nga la ong ïa phi, ïa ka jingkular ka jong nga ban leh na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong phi kaba kumba phi la angnud baroh shi katta. Te shuwa ba ngan pynkut, kawei ka jingkyrpad jong nga, namar khnang ba ngam ïeng arsien shuh. Te haba ïadei pat bad ki scheme kumba ngi la kular sha ki paidbah kumto, te nga kyrpad ba na kine ki saw tylli ki zone, Te sngewbha ban sngewbit noh ïa nga ïa kito kiba la ïoh bad ïa kiba la ïoh. Namar hooid ïa ka sun Nongtngiah, ïa ka sun Thlanbloin la submit ïa nga. Ïa ka sun Thlanbloin la submit tang ba phim pat submit pat na ki shnong shnong pat. No? Ngi donkam na ki shnong ki shnong kiba la ïoh bad kiba ym pat ïoh. Khnang ba na ka liang ka jong ngi, namar ba ym dei tang liang jong nga ruh, khnang ka liang jong phi ruh ki nongïalam hapoh ki shnong ki thaw, ym don da kano kano ka jingpyrkhat da kumwei pat, namar ngi la dep pula ïa kito kiba ym pat ïoh. Ngi la dep pula. Tang ba la slem ma phi pat kam dei ka jingkynnoh na ka bynta ka jong nga, kata nga khnang ka shai. Namar ba phi ai ma phi ha u snem 2027 te kam dei kaba suk ïa nga ban lah ban pyndep. Namar pyndep ki shi constituency da ki hajar hajar ïing kam dei kaba suk. Te sngewbha, mo, hangne ki ngi don baroh saw tylli ki nongïalam jong ka sun ïa kane ka por ba submit lem ïa ki list kiba la ïoh bad ïa kiba ym pat ïoh. Bad ïa kito kiba ym pat ïoh, sngewbha na thoh kumne. Phin shna ar tylli ki list. Ïa kiba la ïoh te phin shna. Phin shna beit kine kiba la ïoh skim, kumba ki tin kita bad kiba ïoh na ka pisa kata. Kine kiba ym pat ïoh ruh sngewbha shna ar tylli. Namar don ki longïing kiba donkam da ka tin bad don donkam da ka pisa. Te da ki mut 10 tylli kiba dang sah, kum ka wah ka ji mynta, ngi ai nuksa 20 tylli kiba dang sah. Na pdeng 20 tylli, katno ïing kiba dang donkam da ka pisa bad katno ïing kiba donkam da ka tin, khnang ba ngin shna da kata ka list. Ngin sam ruh kat da kata ka list, dei donkam da kita ki longïing.